Tekumu MDC bah represent ya ka Ramrai Jerngam constituency ke Bahab ru ke border area bat ka Kamrup district jong ka Assam. Ngasyam bah ka jingya lenti jonga labun bah ka jingye hakaba ki nongshong shnong hakine ki border area ki syam jingye adu kata ta nakapor sakapor. Bat kadairu kadawi nak state jongihi namar bakila concert yaki borok syakata bar ki camp concentrate yaka development syakine ki than bat kumban chupen pau nyoi ba nakaliang pat jong ka Assam ki development hakine ki interstate border kila nang jur ba kila nang yat shat hakaba ki pai nong shong shnong menta kila penlong yaki bakin dan arjing mut bakin pai khmat syaka Assam ru bat ladon ru katu katne ki pajba hang tia than jongi hakaba kila sedang banyak syim ki skim na Assam berkumjuru kila syim epic ru na Assam namar ba kajing ben jong ka council hi bar ka state government yaki borosh kata Henry Mr. Chairman sa ngasko bangi kum ka council ladai ka poringi bangin tray bangin perkhat thmai no kumno bangin yo biang ya kajing syania jong ki pai nong shong shnong hakithan border kini ki ba kniat sing yo i ba ngilayo banle ya ka land record hapo kane district council but kane ka dei ka wei ka ba la penyo biang ya kata ka jingshania jong ki pat ba ya ka council hi borok ka wei but kumju ki pat nong shong shnong menta ki la pai kmat hi ban record iki jaka puta jong ki bat ka council but kumju ru abang i pai kini ki borok ngalaban ong bakadai hi ka jing bakala nakaliang jongi ka district council namar ba buon ki hima hakine ki area kila shu sharpen kelam tang namenta ka politics buon ngi shu yoi bala thong acting sim badan hakipor ki bala ledru bagim pa jios ngau menno hakati ka area jongi bakadan kum kata ka hima raj mensaru kila thawi daka ak ayu ngamtep daka no ka provision naka 6 schedule hendai kidai kinehi ki benta ki ba lapen ya pat ya pra yang hi para khasi hang tia po border area te hendai ngiyo ya ka jingkeman ka bakrau ka ba ka arajar khanyo lingba ka honorable high court kala penkesan biang ya ka himanong mensau CMship ka badai ka waina ki CMship ka ba dan hapo kita kasih states kabadai ka CMship ka bapura bat ka badan ki kot kisla ki dolar ki bapaka namenta kane ka boundary jongi tekumta nga sngoba nakalian jo council ngidei ban aibor shushu yakine ki hima ki badan omta constituency jonga henrei haboro kine ki interstate border khnang ba makiru kinyo ka jingshania bat kinyo ya kata ka bor bakin ai ka jing syakri namenta ki pai nong shong shnong hakatu ka than border tenga syukurpat bana kaliang jong council ladai ba kan don lang no kabenta kaba kan syumkhia bakum kine ki area ki baha ki border area lada don kino ki lat ki lenti ki ba kala ban ai ki financial assistance khamtam ban thawi kine ki police outpost kalong ke ka jing kurku namenta ki pai nong shong shnong jong ki than border hot ya ka sanction te ngimla ban ai nak po ka district council namenta ki post hendai ladang yo no tang da ka building nak liang jo council kalong hi ka buram om tang yang no mi khmat hendai hi ya ka council borok kawai na kermen ba ki executive committee nadu ki snem ki baladap ngilashim ya kilat kilenti ki babun na kabenta kumno ban pentikna ba ki briu ki jongi ki basyong hapo kini ki border ba kinum sya le ben ba kinum sya pensitom ba kinum sya kini ki jakasyong ki jakasa ki jongki lani ban sya penjulor ya ki marep mariang ki jongki Mr. Deputy Chairman sir Pisung thu ba ka polisi jong ka estate committee lani ka jing sngo jong baro hikit khot ngi so khia halor kani ka banta
dan ring isotu baka bor ke jongi kabangi syania kadai haki kli nong sensar kibadon haki tu kitan boda ke jongi kabor kababun kabangi kum kibapet ya ka sensar ka kadar ngiju syania haki kli nong sensar nadu kisim ki lengdo ki rangbak snong bat ki dor basnong hoi ngaso ban ai kublai ki don ki dor basnong ki bala tristom kumno ban yale ban yakun persya ya kini ki jinge ki badon haki than border henry ka basnusi ru ka don pat baki don ki kli nong sensar ki jungi da ka baburom ki balale ye ki kam ki balawan ra panban ya ka jing bom syongsuk syongsan haki than border kumbangan syuai nuksa ka senam ka baladap ka estup komiti ka barem kambansi ya ka banbu haka suspension ya usim jong ka himanong spum hadin bangilalap bangilabisyar ba ukli jong ka ni ka hima leng ba uskatri jong ka hima kila INOC ban Isnai ya ketu kesurok hang the hapo balakwa. Kabalalong ka jingleran om tang yangi ka council andre kalalong ru ka jingleran ya ka jai benri. Haba ka state government kala say ya ketu ka kot. Kaba secretary jong ka himaw la ai university. Bat hakaju ka puar ngakan mau. Bangilayale kum ka estup komiti hapo ka jingalam jau CM ba tingwel ha ka puan ban lek sngulam ya ka ying jau sekretari ka belasak penjulor ha ki pat ba bat ngakan mau ba ngila pendeng rendia yu la ni bangila ai sentiu yu bangila khen bo de we hero dan rei tang hadin ka tuan ni sngipat ngilap ba de ma ui pat ubala ai ya ka NUC na ka benta baniat ka tu kesuram bat ngidang don ha kajing tokit la kalong tang ka NUC tu surok ne kal along ru kajing ai gi jaka ki puta ban syong ban sa da ki brio ki banabar ha kitu ki jaka ki jongi ti kita ki long ki jing e ki ba ngi kendu kum ki nong mi khman bat ha ka ju ka por kum ki nong yalam ki babat ya ka sensar ka khadar hang ni hapo district council. Hoi haka jingedei bat ka land records ka ba ka council ka don ban ai bat ban penslur kumbangalaong menin ba ka polisi jong ka estate committee ka long ban penslur ki briu ki jongi ki badon ha ki ni ki than bodan bakin wan shim ki land records ha ki nakani ka office ka jongi kanang ban long kum ka jing penskam yakini kicaka ngasuban ai kublai ke pang yau mobile jo kani motion ubala sim khia daladi haka senam ka baladap ngai i baula da sim khia daladi ban kentu ban wanra yaki kot kisla po office na ka banta ban le yaki land records bat ngakwaru ban itu kumbangala please sapo ka statement manta ka sengi bangala ai ya ka list jong kisnong ka number jong ki brio ki balas register lani ki balabu ya kalan record sang ni bat kumjuru ngakwa ban itu baki dang don ki land records ki bangi dang proses ki badai nakasnong umwali village ka bahap apo ka nong mau south imship hadu south pulai tali nang ta ki land records hakasnong mau maleng maulan wa sikar nong south imship nang tangi dang donru ban up ya ki NUC hak bede bat kini kisnong ngidang le ru ya kalan records hapo langpi haka umwali bat kumju ru haka yo nongma village bat kumbalaong i member badan buram mentan napo mau plang leader jungi jongka liang yate yang ba ngami iba don nakana para lani naki we kisnong tenre kumbangila pentip bangila ay ka circular syabaro kisnong tenganget ba ki
nong mi khmat ki jongi ki bahap ha ki tu ki konsensi ki badon ha ki boda bakini kit khialem kum bale u member na po rambrai ban kentui ki tu ki pajba ki basong ha ki than boda bakin le ya ki land records ban ngakwaru ban itu nak banta ka jing tip jong ka yeng baki don ru ki objection pat wat ha ka jing dei kham tam ha ka hima nong man sao Kidon kilan records ki bangimla ban proses menta namar ba ladon pat ki komplain. Kumba pilatip ba kadon ka jingyale hapdeng kahima nong unsau bat katu karat mensau ka ba mensua ka bahadu menta kadon ka jingya kaja ka jingya keni wat ka ladon ru let's say wat ka jingya kulmar. Tengah sengo ban kentu ya kitu kisnong Kibadan habodar lada ngikwa banyada ya kajakala jong para mangi shwa ngide banya syongsuk syongsain lada mangi pramangi ngimla banya syongsuk syongsain kanihi kan ailat ya kitai kibanabar bakinang syim kabu ban wan ban encourage mo banang wantur segi jaka ki jongi namar bagi ui bagi niki briu ki jongi pat ki badon ha ki than bodar bangi yakni ya kanika jingelong ya ka sensar ka khadar ha ki bodar ki jongi kani galong ka bantang aso ka bakongsan bala dangi kwa ba ki snong bodar ki jongi kin song suk song sain bat ha ka ju ka poru da ka buram ya ki nong mi khmat ki jongi ki badon ha bodar Bangim day ban penslur ya ki briu ki jongi ki basong ki than boda. Baki nialong armaloy. Ngatharai u IM o CM barim syai ba tin la keren ni kani ka benta. Agi session ki beladap. Ba kadon kajingnya keren. Ba ki briu ki basong ki than boda. Teng wat ya ki epik ru ki ong ba ki don arteli ki ration ru ki don arteli habayo ate na Meghalaya ru sim na Assam ru sim te kani kan bu hi ka jing yangi kan kumno bangin sensyari kita ki breu ki ba mo sipang satai ru ki ong ngadai nong Assam dapoi sa Meghalaya ru ki ong ngadai nong Meghalaya tenga so kani kadi ka we na ki chronic problem kiba ngi kum kinong mi khmat kham tam ki thain boda ngi ha ban sim khiai kani ka banta ho ngi so khia na ka banta ka jing ka jong ki teng ngaju ong teng ngi nasor ngi keren ni kata ka border dispute ngi keren ni kata ka jing ka thain boda handai kat bagi tu ki paj ba ki basong ha border teng ki mi keren kia lek kia wan kia rung kia mi kia song ha kia song man ya khai ya pateng ya syongsuk man mau kementan la report dai ba lam bla mentan yang bang yalek sa umwang ki syongsuk le si hai tu ipor reng ipor balik mangi ki sultanat belawan ai musim dari tang sumi mangi pat bila syok kelapat haki har asam te kini ki ai ngasngo ban kentu ya ki perlok nong mi khmat ke jongi haladang isim ni kani ka isu ngihap an sim da ka jing sokhia bat kumbaong u member na po mau hati bangim dei bani halatan namar nga ngajuong if you want to shoot don't talk di kwa ban le ngim dei ban hala ngim dei ban keren ya kani namar ladang imut ban siat yo bre ngi tu lupa ban wangan wan siat ta ulah hapen kere. Dia terkadau ka polisi ka jongi ka de banlong bala dang ile ki ai. Ngim de ban halatan, ngim de ban pensawatan ba ka kam hi ka de ban keren kham jam ya ka kti. Kinong sensar ki jongi. Ki clear nong sensar ki jongi ha ki thain border ki de banlong ki breu ki ba khlan. Bat ngasno tenat aku wi rukom ya ka jinglong jingman ha kini gisni kham tam badon uniu COVID-19. Na juyo ka jingya keren bagi than
Naumi khmat ki jungi nang kitan bodan. Yong sar mentang ila snagit keleng-keleng. Ila sislut ya ke bordar. Namar balai bangi tiang ya kenyang Jepang. Telada kata ke spirit. Lada kata ke rukom le ke jongpi ha kitan bodan. Pila ban beteng. Ngasngau kata ke jingwan jo ki breu ki banabar banwan turu kintin. Kum mengiting yo COVID-19 mentah. Bagi sena ngilong strict, ngilong vigilance. Hakitan bodar mentah. Ibriu ke bana asa mentah kimio banrum. Hapo ki bodar ki jongi. Namar balai bagi klik nong sensyar ki tristom. Ki dorbas nong, ki samla, ki NGO, ki seng bahalang. Ki tristom lut mentah. Bagi ong ba ngiting namar bayo wan ki briu ki banabar. Banrung hakani ke setiap ke jongi, haki cakar jongi banwan ra yo kenyang jimpang. Dalam ada kata ke spirit, ada kata ke rukum perkat. Ngila banyai beteng ya kani ngasno kan longhi ke jengi ada naga bentak ki caka ki jungi ki balong hakaput.